Liem ke Liverpool khmat ke Crystal Palace dalai la ar hak jingi shoot penalti hak community shield final. Hak jingi lakai hak community shield final ke Liverpool kala yo ban pen khi jar ningkong lingba u iki tike u striker baka dang soi thmai. Henry tang hapo khalai minute ke Crystal Palace kala yo ban pen phai lingba ka penalti na ujin Philippi Meteta. Henry ke Liverpool kamshem la du jingkermen kala ya khun ding e ban yo thep biang but hak arpui minute ke Liverpool kala yo ban pen khi jar biang lengba u Jeremy Frimpong u player baka dang soi thmai. Kajing ya khun kalong kabaya khaj bha hak kala step Henry ke Liverpool kala la ban te la kam bha ya ka ball lengba ka jingdon jong ki player barem dor jongka. Hak first half ke Liverpool kadang tam da ar la way haba ka second half kala sedang ke Crystal Palace kala ya khun ting e ban yo ban pen phai ya ka goal pat ka jing ang not kala seiso lengba ka goal na Ismail Assar hak minute ka banyo pnyo ka jing ya khun kalong ka ba shong shit bha but haba why no jong ka khandai pho minute shem la don shu bala ban pen khi ya ka jar but hak ne ka jing ya kai shem la don extra time balai pho minute bala rai no sha ka penalty shoot out hak jing shoot penalty Mo Salah jong ka Liverpool ola shoot ningkong Henry shem la ban pen khi ya ka jar Ujin Philippi Meteta jong ka Crystal Palace ola shoot ningkong pod ola ban pen khi ya ka jar na ka benta ka Liverpool u Alex Mac Allister ola shoot ba ar Henry ma oro shem la ban pen khi ya ka jar ya ka Crystal Palace pat la shoot ba ar da u ese Henry ma oro shem la ban pen khi ya ka jar na ka benta ka Liverpool la shoot balai da u Cody Gakpo pod ola ban pen khi ya ka jar da way la way ya ka Crystal Palace pat la shoot balai da Ismail Assar pod ulala ban pen khi ya ka jar ya ka Liverpool la shoot ba saw da u Harvey Elliott Henry ma oro shem la ban pen khi ya ka jar ya ka Crystal Palace pat la shoot ba saw da u Borna Sosa Henry ma oro shem la ban pen khi ya ka jar ya ka Liverpool pat la shoot ba san da u Dominic Soboslai pod ulala ban pen khi ya ka jar ban pen ya kha da ar la ar ya ka Crystal Palace pat la shoot ba san da u Justin Divini pod ulala ban pen khi ya ka jar but pen job ya ka Crystal Palace dalai la ar hak penalty shoot out but kadang long ru ka sin ban kong ya ka Crystal Palace pen job ya ka community shield mentangin phai pat sha ka pre-season friendly hak jing hele kai Chelsea persha ya ka AC Milan pen lem ka Chelsea ya ka AC Milan da saw la way tengba ka on goal ka goal no Joao Pedro but artli na William Delap u striker baka dang soi thmai hak way pat ka pre-season friendly ka Barcelona persha ya ka Como penlim ka Barcelona ya ka Como da san la not lengba ki artli ki goal na Fermin haka minute ka ba artway but lai pesan but ka goal na Rafinha haka minute ka ba lai punyo but sa ka goal na Lamine Yamal haka minute ka ba saw ar but saw khandai kasamoy lekai bat thamai kan sedang haka khandru tarik menta ubanai lada pisngo tanat ban page football sngo subscribe ya ka channel ban yo ya ki khobor ki ba man la ka sngi khublai shibun